Kane ka dei ka Batesi TV. Hynnin ka sngi ka 30 tarik u Nohprah, ka Hynñiewtrep Youth Council ka la mih pyrthei ban ïakhih bad dawa na ka sorkar ban pynbiang ïa ki bor pahara ha ki khappud bad ka jylla Assam, namar kumba ka long haduh mynta ka jingwan thombor ki bor ka Assam ka dang jur bha. Ïa kane ka jingdawa ki nongïalam jong ka HYC Central Body ki la pynpaw ha ka jingwan kyrshan lang ïa ka HYC Raid Nongtung Unit. Ki nongïalam jong ka HYC ki la ther tyngeh ïa ka jingkheiñ sting jong ka sorkar ban ïada ïa ki nongshong shnong ha khappud na ka jingwan thombor ki bor ka jylla Assam. Bad na ka liang jong ki ki la dawa ruh ba lada ka sorkar kam lah ban pynbiang ïa ki bor pahara, ka sorkar ka dei ban ai noh da ki suloi ïa ki, khnang ba kin lah ban ïada da lade na ki jingshah thombor kiba har rukom. Halor ka nongrim ba na ka liang jong ngi ngi sngewkhia halor ka jingbym lah ka liang ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam ban pynbeit ïa u pud u sam uba thikna. Bad haduh mynta naduh ba ka Meghalaya ka la kynjan kynjoh sha ka 44 snem tam mynta. Te na ka liang hi jong ka seng HYC Raid Nongtung da ka jingsngewkhia ngi wan hangne ban pynpaw ba ïa khmih lynti ruh ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban pynbeit noh kloi ïa u pud u sam khnang ba kiba sah ha ki thaiñ ba hap hapoh ka jingïakajia kin lait na ki jingshah pynsaja ha ki bun rukom na ka sorkar Assam. Bad ha kajuh ka por ngi pynpaw ruh ka jingpynrem ïa ka jingshah pynpra jong ka ïing dorbar hall mynta u bnai ha ka 9 tarik hangtei hapoh shnong Umru, kaba la wan da ki lyngba ki sipai Assam kumba 15 ngut eiei ki la wan ban pynpra dusmon ïa ka ïing dorbar ha ka por 3 baje eiei. Te bad kajuh ka por ruh na ka liang jong ki pulit Assam ki la byrngem ruh ïa ki nongbylla kiba trei ha kata ka ïing dorbar, la byrngem basiat ban kem ruh ïa ki ban shoh ban dat. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynpaw ka jingpynrem bad ka jingsngewkhia halor kane ka, bad ka jingsngap kumman kane ka sorkar Meghalaya wat haba ki la ïohi katei ki jingeh ba ki paidbah ki la mad na ka por sha ka por. Na ka liang jong nga nga la pyrkhat bad nga la ïakren bad kine ki, ym tang bad ka HYC Raid Nongtung hynrei bad kiba bun ki paidbah na ki thaiñ border ba ngin pan noh bad ban dawa beit noh na ka sorkar ka long ba ai beit noh da ki tiar. Ym donkam shuh ban ïa ai memorandum, ym donkam shuh ban ïa submit kino kino ki jingpynbun kam ha ki duli ki jong ki. Kaba kongsan ka long ai beit noh da ki tiar bad kaba ngin pynshitom ïa ka sorkar kan long, lane ngin pyndik ïa ka sorkar kan long tang ynda haba la lut kuli ym don shuh, te sa ban ïakynduh sorkar biang. Hynrei katba ki dang biang ki tiar ki tar ki kuli, namar ban ïada da lade ïa lade, ngin ym pyndik ïa ka sorkar. Bad ka sorkar ruh ka mat ban shongsuk, ka mat ban ïaid la ka jong ka lynti. Hynrei ma ngi kum ki paidbah, khamtam ki nongshong shnong jong ki thaiñ border, sa shisien pat kin ïoh ban shong ban im ïa kata ka jingsuk kaba ma ngi hangne ha sor lehse ngi lah ban im bad ha khapsor. Namar ka jingim jong ngi hangne ban ïanujor bad ka jingim jong ki paidbah ki thaiñ border ka la pher bak la bak.